Shipai kiba peitngor jong shipai pahara khappud Bsf Meghalaya Ioh Kem ya Phra Ngut kinong India ha ka arf khandai tarik Naiwieng arjar arfusau bat kurup ya kawei ka trok bat kawei ka boss ka bakit iki Marbam kaba shongdor kumba sau pulai lak tyngka. Katei ka jingjia kalajia Ranikor-Dangar T-junction katba ki kali kidang iaid na Shillong sha katei ka thain khappud. Hadien belasyak khanglad na kishipai Bsf jongka shispa khandai pulai battalion kinong yak kali kim shim lala ban ai ki kot kisla ki babyang nya ka benta ki kali ne ki market. Ki Bsf kila pelong ye jing tok kit ka babanya bat hadin kata kila IT ki beriu belasyak kem ringkat bagi kali bat ki tiar bala kurup sha ka Dangar Police Outpost ban pelong ye jing tok kit ka babanya. Kani ka jing khandra ka penpau ka jing angnut jing PSF ban penne ka jing peitngor bat ban pentik kana ban bot renti ki kendon ha ki jaka khappud.